Khatduh khatwai la syndon ka Portugal ban qualify sha ka World Cup jong u snem 2026 lyngba ka style. Ha kaba na ka liang jong ka Portugal, wat lada khlem da don u Cristiano Ronaldo ruh ha ka jingïalehkai kaba dei bha ban jop, hynrei ki player jong ka Portugal ki la lah ban ïalehkai bha. Namar kumba u Bruno Fernandes u la ong ba kin ïalehkai bha ïa kane ka jingïalehkai na ka bynta ki nongkyrshan jong u Ronaldo. Bad kyrwit hat-trick u Troy Parrott na ka bynta ka Ireland. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel, wat klet ban subscribe, like bad share bad sa hype ïa ka video. Khurnam jop ka Ireland lyngba da 3 la 2 kol pyrshah ïa ka Hungary, da kaba u Troy Parrott u la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u la ïoh ban kyrwit da ka hat-trick ha ka minit kaba khatduh, kaba la pynlong ïa ka Ireland ban ïoh jaka sha ka play-off na ka bynta ka World Cup. Bad haba phai ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Armenia, ka Portugal ka la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, da kaba ka la lah ban thep kput ïa ka Armenia kluk klak thrup thrap shapoh gol haduh 9 la 1 gol. Bad hawei paralok, ha kane ka jingïalehkai u Bruno Fernandes u la ïoh ban kyrwit da ka hat-trick. Bad na ka liang jong u João Neves ruh u la ïoh ban kyrwit da ka hat-trick. Kawei na u Gonçalo Ramos, kawei na u Veiga, bad kawei na u Conceição. Kumta da kane ka jingjop ka Portugal ka la lah ban qualify direct sha ka World Cup. Bad kaba la pynkmen shibun eh ïa ki nongkyrshan jong u Cristiano Ronaldo, namar kan sa dei ka last World Cup na ka bynta jong u, kaba u la kylla long ruh kum uta u rangïalehkai uba nyngkong eh ban ïalehkai haduh hynriew tylli ki tournament jong ka World Cup. Te paralok, hato u Cristiano Ronaldo un lah ne em ban jop ïa kane ka last World Cup jong u? Sa comment ha comment box. Bad haba ngi phai ruh sha ka history jong ka Portugal, hashwa jong u Cristiano Ronaldo ka dang lah tang lai sien ban qualify sha ka World Cup, bad ka Euro ruh tang lai sien, khlem da jop tang kawei ka trophy ruh. Hynrei naduh ba u Cristiano Ronaldo u la don bad ka, ka la lah ban qualify haduh hynriew sien ïa ka World Cup bad hynriew sien ïa ka Euro, bad ka la lah ruh ban jop haduh lai tylli ki trophy. Khublei shibun.